Chief Executive Member CM Barim Kakasi Hill Autonomous District Council KHADC uba CBCM lami chakmat bin shai pa ba halor ka jinglong trai chung uya ka jaka badan ka resource rubber PVT Ltd karkhana sanjri kabren hasnong mosmai ribhoi kabreru karkhana ka bajumi ki huri hura naga jingbam la ubrio penya ya kate karkhana pan bin biak ki isla babatai halor kate ka jaka bat ka baladan karkhana sanjri uba CBCM Ruang bola aiwa ya kate jaka chawe ubarjala batu kutengkum Rohit Kapoor hagas nam arja khanyo rehedin ketuga nisnem lami ino ka jingam stujumut kabadai pautai ubarjala ula shimwa ya kate jaka umsiu tikanai ka baiwai kumbalai kut manpin shisha halar ka jinglong trai bakte kate jaka ba CBC mentaka sinalet chakate jaka dawa pin iru hikot isla katana dok Kapoor bola thit kentot hakabai kawe ka jaka ulah thit na uba Ricky Sakwa na kong Agnes Walang na kong Yumina Shabong unda ulah dep thit ka jaka ulah register ba khateng la jong bari ko ne por pat la ai wa shu to bri uba tu kuteng ko Rohit Kapoor imba kate kasni uba CBC la let chakate jaka la ra e baro ki kot slide bedan kap kata na du hikot ka bayde ya ka jing panchisha bula yo na kasno na karat ba wat ni ki bor ka andru kumju uba CBC Luang ba udan ya baru ke shisha nalar ke jinglang trai jong uya kate jaka ada koi pat kaliang la ai ke jingaro ketukan ni kenuhun sembalang ki balai ban khandra kot knaksla na Rohit Kapoor wala penia ikar khana sanjri kate jaka jong u ka ma u kum utrai jaka lam utrai barjla wala shim ya jaka jong u kimdan shu ka jinga su jumut du kisnem ka balalat Akan ekor asim ka kalat ka kebu ban berapa ba ban ya tip kinong song snong jong ka darbar snong mausmai jorabat Raj Marwet Malin Simship Ribhoi District kumju ru ki parlok ki parjor ka ba laknya ya ka resus rubber go down dengan kum utrai jaka nga yang hagane kapo panitu ya kijing sisa ba menin ngayo jitip banakaliang kisang bahalang nakapor sa kapor ki juwan hi nga jubana tang ba menin nga tip khambha ba kiwan halor kanong rim ban benia ya kikot kisla ban benia ya karkom trikam jong kino tribal kibawan ban kamai hapo ka rikasi hapo ka KHADC ki badai kino yalam jong gisang phalang kilawan ban yakata bat habang atip kumta ngakum utrai ngadon ka hok ban pha ela ki jong ki bahing basem ki baju yarap trai bat ha bat khamtam ki arngot iba aran tatiang bat iba makri ki badai ki attorney holdar jonga nadu usnam arhajar iwe te ngapan pau ka jing so kendit bantip badon ki bakam ya kene ka jaka klem ya ka jing tip lang jong ka dorbar snong klem ya ka jing tip lang jong ka district administration newat ka district council do tenga kumba nga yang ha kene ka por ngal download kene ka seldit kaba nadu usnam ar hajar khatnyau khat ar tarik ubna April arjar khatnyau ngadon kene ka seldit kabalawan approach yang ya kendu yang da ikong Agnes Walang bosong basa ha Polo Hill Forest Colonies tu nangta ikong Yomina Shabong ibosong basa ang ne po Shithomer nangta iba Ricky Sakwa kum urang ba sinong hakutugupor ubade unong sunong jong kamos mai bakiwan sanga kita wai gajaka juki ngalatit ini kapor bat ndang layo kata gajinya karan gaji pandai bat ki marmar nga khot lang ngat nga panlang gajing ya kersan lang lene gajing tip jong ka dorbar Raj Marwet dengan don ki kot kisla na ka dorbar Raj Marwet kapata kapagila ai ngadon ru
ki NOC ki ba maki kila ay na du usnam arjar khat nyaw kini ki NOC nang ta ngadon ru ki renewal jong karai maruet bala renew haka ar pusau terik benai bakadwe arjar arpolai la renew yang ki NOC na kalian kedor balai te kabasulong ngo ngakwa ban yetu lepi ki para nong song snong jong kedor song maruet ki ma snong jong ka mausmai ki ba juya trelang abadon kano kajing don kam ngaju bentip ngaburam ya kedor snong bat makiru ki trilang bang ngaju bentip ru wat ya karai rengkat bagi ni ki parok jonga ki bangala aibor iba rentet yang ba iba makri kilale la gajong ka kam gajong ki hadin ba lasdang mi kajing bom yasai jing mod bat une uba simlis ubaya kren ubay pembej uday u Rohit Kapur ubriu bangayasan ka agreement kaca agreement nila banong upal bin Darjit Singh bat halor kane kanong rim bayasan agreement bat ngong ton ang ya cakmat ini kam rengkat ki jingkular ki bayade bat nga te hadin ba hawar hajar khat khandai arpho umdan kano ki jing penbej bat nga te kita ki jing ya aiwai kaya baiwai ru umdan su ki jing ya ayasio tengok nga penkut no ya kane agreement bat laribuk ya kani ka agreement haka arpu tarik Oktober arjar arpuwe ngalaribuk daki ka legal dokumen ngalaribuk balay ngaribuk mditang bayade ban nga kani ka agreement arpu pratarik banay manungkong arjar kanyo bat kador barsinong ladon ka agreement baude ban pendep ki kendon kita kaweru klem pendep dengan jak buram mengau try jaka ba iwayo tenamar ketang approach sa kasinong haka khatsau tarik ugnai bapra arjar apuwe rengkat bat isang balang RKJGP bat ka sunjuk irang ba sinong Ribho district nilayawan hangne nilaya thewyawo kane ka dokumen ka balawan ka joint inspection bat ka dorbar sinong mausmai bat ki khot jong dorbar sinong rengkat mengau try bat ki attorney holder jonga bat ki perlok bawan ban sendran te kita ki dei jing syang ko ban itu bat mdei tangkat ta habang alek kano ke kam ngaju panjing bit na kador barsnom ki ai ke NOC ka khandai tarik banai balai arjar khanyo bangantan ya kalat ke bahek powar ban peniat ya kene ke bisnes ka bangarungan im kador barsnom ke ju mentoy melumala utau bawan bisnes non tribal rude nong India ubala ban yo ala ke jong bisnes lada uya ka ki kendon te halor kane ngalapha ka jingtho haka kasau tarik ume arjar khanyo sya ka MECL sya executive engineer bernihan distribution division MECL barhalor kane ngalayo ru ka receipt ka bangala si upisa badyo connection ni lain te umdei tangkat ta habang asyam kat kita kijing ngalapha ya ka complaint sa district council kane ka siti la other chau secretary executive committee kasil autonomous council haka arpunyo tarik Oktober arjar kuwi tena kalian juki ki persyang bansim action hadin bagi sim action ngaru ngatem datif ki kem khot yang ki ai trading license penban how to snam arjar kuwi claim ki kot gis lagi babiang tip halor kan ngong ngurim ngam tip baka baki ya page but ki attorney holder junga kim hun dangata haka san tarik menai bapra arjar kuwi kilapha ya ke complaint objection for issue of any form certificate or NOC or trading license shall chief executive member shall EM in charge land shall EM in charge trade nado usnam arjar apuwe claim sim action bat hangne lapha kopi so deputy commissioner revenue lapha kopi so Imran Marwan lapha kopi so orang baisnong mausmai bat kilapha kopi ru yang kum utrai daki atom kita nangta kila paru sa usop register Ribho district haga santarik ng prajakte objection for issue of any form of registration against the land at Mausmai katar kila pa la kopi ya kene sa district council la kopi sa Imran la kopi sa orang baisnong bat kila kopi ru singa kumutrai kile rekan itu tip cunga bat mdi tangkata
haga kan arteri Agos arja arpui kilap ha ka komplain sa Superintendent of Police Riboy District dakini ki attorney holder la receive dia kata komplain claim sim action ke kabadon ngamla bantit te kita kidi gijing sisa kibang akwa bantu kapor coba ka dorbar sinong kajuai na kapor sa kapor ka NOC yang kani kabangandang yo ka kan arterik u Oktober arja arpulai ka NOC kita kedeu tik kiput kisam habaya tre ban nga ki penbit penbiang lut ki kot kisla kim ju ai madai mata ngayaro ika dorbar sinong kabale benia habale ikano no kam kabangalap manga kijule benia bat kida pej da kemi ru ya ka jaka ka puta juga ka dari kama kabla approve hida ka dorbar sinong te mde dangata ngala simru kanon encumbrance certificate na po ka office jong usop registrar man kapor nga jusim halo kene ka jaka ka junga kabalengo kalong ba amdan mano basim action na kaliang kibor tu akli tengam tip hagani kapor dang sian nga haki executive committee ki baper ngalaju komplain bat ngam ju sange hiro wan kano kon hun kabape ikmi ju konsil haden ba layo ka direction now CEM barim uba peniat sing CEM ban pen sange syua ge terding laisan nganganang mut la sim action wood hari besulung ngak bom sim action dalawan kene ke executive committee ke batmai haga alam jong ka kenhun Trikam hapo district council lang baga BPP nganamut bakan state batkan lek benia ke kam tengam tip ka ege jumut juga ngalabu ko plan hakan ruteri umat arjar kesan personally ngale kendu in charge juga trend ngayatho ege problem juga hangne bat la receive ru da u hagan ke kopi la receive da UCM to kapor tem sim action ege tenamar bagalong kumta ngamban se banpa ya ka komplain sasisin ya ka district administration ka bakan proof ya ki bor jong ka an jong ki police hala pa igene aka ar puwe tarik November arjar opsan dangsian nga pa ega ka FIR namar ba ka don gata gajing kam try ka don gajing lemon apo kane ka jaka jonga ban umde na kanta ngalapa ro shaw deputy commissioner menin ro ngadang lek kendu yo uba pek ka kam ka jongpi le ka kam ka jongpi ngakum utrai jaka bat ka sinong ko badang te kinom safar ka district council ro kanom safar ka state government ro kanom safar habadon kano business dei ban ya unya nganga kren ko dan rei dan kano hadu kita sa jadi kamram ko jongki te tangki ni kintin ngakwa ban pensai baganda ka junga kaba like na kano ka jingthot ngaburom ya ka kut kano ka banta ka le ngathit gini jaka like li ki plot te ya ki jaka ki ba ka ba lakam na kata ka try klem dawan makahang ne klem dai kandu ban nga ngasolungo hadu kata ba kadon kata te ya kane ka jaka ka balai ne kini ki jingkam legally kadi kamram jinga kom try ban simbyang no ban petrai kam no perkat ka jitip terus namar ba man kapor ngaju petik ya dok ngawan mendasir ngam petik terus nong lang baka phone lang baka jigedo trace nong trai thau rong aju ya rap aju ya trai hi batki te nakaliang rong bach nong nanong mot in ban lang menta tandai tip nakano kadau ba ki kam yang kam sem i ne ba idang up ya DC ne kata temla ban sip te kata kada kapor kaban nakaliang jung akum utrai jaka ngapan pau ya kaseng HNYF kaba la le menin kabalawan laga jong ka kam juga independent work jong ka akum kasang balang ngaya ro ya ka FKJGP kaba le laga jong ka benta officially laga kam ka jong ka house name arjar phoi kawan ka FKJGP hagine kindiat singiru ayo khobar ba ka FKJGP kawan baniarap lemi kisnong kitau wan baniarap ya kiba don hop te dakine kintin so ban aja jing kublai ke bakarpang ke dorbar sunong ka baju ya trilang bat ngam tharai baya ke ega bagila tho ke ega bala dah ne
kin kalaktin namar ki dikir orang ba duknya pisang ngam tharai ba ki seng bhalang ki badan benta komno ban kentiu gari ba kajai jindru kin ya bet ya ka kam ka chungki ke ngangai scam ba ka district council kam la alaj ban trei ka haban le ka kam nam ta ka jimha jong ka council ka jimha jong upai kasih penar le hanyam sukum jeng jong pasa ka jurisdiction di ka kam tam ka district administration te ngalaju kopiro syaki public representative dia ki jingja ki belum kumne ki bakta lang ki melang salah te hangne mbak pi ya dalam kita ale dalam kam itu ni itu